Unong ilam jong ka kun nyotrap National Awakening Movement knam ba Thomas Pasa haka arp kendai terik urisau ulapen pau ke jing sngo kia jing mut halor ke jing kren UEM trade haying dorbar ke HEDC ka bedang shudaption ha ka ba uloong ba ke HEDC ka ai ki trading license shiki bar jalla da ka ba pensyong nongrim halor ki work orders Unong yalam ke knam uloong le se kita ki work order ki dei bayo ling ba ka sarkar ki balatip kum ki government e-marketplace leni ki online portal ki ba penyat ka sarkar India Haka jingkren bekila patai kubor uba pasa uloong na kaliang ke knam kat kum ke jingtip bekila yo haus nem arjar khat saw ka wei ke notification jong ke government ke lepin bena unu ubar jela haba udon ye ke work order don kam shu ban apply ke trading license ban trei kinu ki kam haka jela meglaya Henry uloong ke jingkren UEM trade pat haying dorbar ke HEDC ke juai ye ke trading license shiki bar jela Daitat enda kila yo iki work orders kisa ai ka trading license. Ubat Thomas Pasau long lada kalong hakani kadur kam don jingmut bandon ye ka trading by non-tribal act kat kendai spa san pusau. Ula kentu ye ka KHDC ban pendamno ek notification arjar khat saw bala penmi da ka sarkar Meghalaya lingba ka tanat district council affairs how te usnem. Pada ngi Sophia baru kata Hadin bal adam no kan gajing syong dorbar ke ars ni ha ni ke KHDC bat hantam me ha badai bat trade department ni layo I ya kajing kren jong IEM bodan borom ha bok ying dorbar ha ba iong ba ka district council ka ai trading license base halor ki work order let's say kita ki work order ki bayo lebak di government e-marketplace ki biong jam dan ki online portal ki baga central government ka penyai nak kapor Tena kalian ngajongi ni kuat ban penpau tongkom ni. Hau arajar khatsau. Hau arajar khatsau ka DCA department ka penmi ya kawai ke notification but ka sam sya barok central department. But hakani ke notification la tho ba unu ubreu don kab ya ka trade license habau apply ya katanda. Unu udakar don kam bandon dari ban produce ya ka trading license habau apply ya katanda. Lalu yo ya kini ka work order, uhap yo pada ya ka trading license sa menteri. Ti katakan ke part 1, ke part 2 pada usian pada uang ba ondra yo ya ka work order pada ngi trading license. Nada kanong gupta kani hak na spa san sa kam don jingmut su iya iru. Pikam don jingmut su au nuru. Kebolong menta kumbai ke bania sai lang pa iba menta ke government of India ya baro ki tender system kaya na ka government e-marketplace. Kebiang ke jam online bay. Pisong nang tirbo Bangalore. Setiap tanda hanya selong pila bay. Dak pasai no pi don ki tenat trikam hang ni khamtam ki tenat jong sipai. Lari hang ti buat nyomer ne buat selong pik ne ti buat happy wali ne haba ki pen tap ya kini ki tender jong ki hapok government kim ju pan ni ka trading license. Kim ju pan trading license. Ki ailat ki ban tap tak daw ki company ki banapar ki bam tip ka shlong kalong kumno ka don hang nuru hene ki yo ki tanda ki jongki tanda kalian ka jongi hi ngi ong ba ban ong ba namar ba ula don ni kata ka work order ba ula yo kalong mandatory bang ihap ai bet ka license kata kalong ba bakla namar kunta claim tho ka trading by non tribal regulation 1954 pi la pilih cepok ka khandai spa san pusau ka para ka balai so para one hedo f Kidon ki condition ki baka council ka haban board renti swaban ai ya ki trading license. But hakini ki kendon ki badan hak ai ki claim tho ba yo ubal adon ni ka work order ni hap ai bet. Ni nama lada kalong gumta lesi kan wan ra ka jing pakala. Taram na kalian gojongi ngibu ka jing gerpat kumbang lek gerpat ya ki isi ki larim ki ba set kulut ka skor ka jongki. Ba ka district council keriban pendam ya kan ni notification ke balak penni dengan DCA department ho arya khatsa kadi ban pendam bi notification kenang bakanum don kajing yelam bakala ban kabar pada kadi council kali ban pa yakin notice saki central department baro bayo unu uba apply ka trading license ya udakar kadi bandai ka way na ki document iba hab bandon ba ngin evaluate akataka technical bit pada But unu ubar jela ubam don ni ka trading license haka technical bit ka jau dei ban reject iu haka technical part
di ban yalam pada la ban penpasi unaka technical ban wanra pada sakane ka financial bidding pada kan dari ngilek kum ta lek sing ngilak ban khanglat ban ong ba kini ki babun ba kini ki banabar kinum yo lat chu ban tap ya ki trading license la de ki ta ki tender ki berna pok state ga jongi kata ka ban kong ba ka ba ar pada ni kwa ban pensai kum ni hoi da kaliang jongi CM ila ban pau ko wi kamat bro hakaba ila ong ba udakhar ubala don ka wai ke dukan lalu pihak arteli kata dukan mut habai be kata license kum kata ka condition ngang pi banum yalam bakrai ke babon ka khandai spa san pusau ka khlem ong ba unu udakhar ubadon ya ke dukan ka bahe ula don lupa ka wai ke trading license nak menta ka dukan ka bahe bat menta pada ukwa ban pihak ar benta ban le pada da ka wai ka jatkam hasi benta juga tu dukan ka bahe ka khlem tho ba habai trading license yo nomor lapan kalau kumta le singim numla bantik lakam ya ka jing syakni khai ke padang jongi utrai di time lu haka jing sisa la ka de council kan ka persyang ban ong bunginum la syu ban ai ya ka tri license na ka benta ka tu ka dukan ka bapila pen kha menta le si utu dukan uhap ai wai ka tu ka su khasi kan long ka jing mento ki ya ki khasi ki jongi kum ban keni no pada ya ra khai ke padang bala la sinsa do dari bar jela la kata bun tri snam haka jing penyak jing ni parti barim dan lada kalong kumta le si kan ka jing mentoy henry kan long ka bakala ban ong bayo nu do kharu ba phia ya dukan jauh si art li hab ai no tem lada mudur mapi lada ar hajar li ki dukan ki dana ti lada khar borok phia no art li dukan mun kan poisa 1,000 li tak trading license ba ba yo te hangno ki ngata ka jing perking ya kan ka khai ka pateng ka kam jing mud takana no kalian ka jongi ngi terpat ya CM bon bebat dulu ka ya ka trade ba ngin persyang ini kalian ngajong ngiru ngi bodin baik kini baro ngi bodem deh bangi dondak we gajing temu ada ngi kwa ban ya terong lang kata ketika mon man ya penbet ya ka jing bakla ka bala ayat ya ni apa diskusi la bon bot sinam kai